Kubor baman kesni, awan lam shipi da unang yalam ni. Sapriang kani ka video basat Tiar ki Dkhar Wahumkhrah Polo. Suba bakala bandai ki Tiar Dukan Kiba Marjan ba ketika Jaka. Kum kini ki jat ki bade pek ya ka khoj ke Suba ki de banle da ka batinge bat pan penistom ya ki. Kawai ka jinji clear ka Wahumkhrah lengba ki Tiar ki ba jabo ba ki sat ja ketika wa. Kawai pan kala ban me ki nyang bat bet ha ki to ki Tiar ba ki penon kam ban shat bam. Kibor badai pek ki dai ban shim khia ban to kit nya alor kane ke video namar kala ban kata ya ko khia chong ki break balej bam ha ki ki Jaka chung gini ginong sektor neha ai hadin stadium pek kini chung coba ketika bayong kini sektor tip ketika tiar thali ba kini dukan hang ni kemat mat pek lek si pek Banyo iki kubor baman kesni, Suba subscribe ya ka channel unang yalam news. Kumle shibu.